Schubor nakaslem jong unongsan Hima. Kalimpung yele kai ki khna ya kabala tip kum ka chief minister district level under-12 football tournament bala penyai da kaslem trikam district sports officer East Khasi Hills kala poisha ka bakut haka laitri ujemang hamadan third ground polo Shillong. Hagani Kalimpung lawan banya shimbenta da kikinhon yele kai ni ki khatway tili ki block ki bana Maulai Shela Bholaganj Punursla Mawryngkneng Mawkenro Mawpat Khadarshnong Mawsenram Mawplang Soyong bat kemelim blok. Hagani ka skile don lang uklori le kai football ke jilla uridim telang ubaya kai menta na ke FC Goa Kalimpung yele kai Indian Super League kumjo UDSO ba o Mawtho ki coach bat kiway. Hagajingi kun final jong ki kina akan te la yo ra da ka Mawryngkneng hadin makalala ban penrem ya ka Khadarshnong lingba ka tiebreaker da laiko laar hadin bakim shim lala man tep kol hado balakut ka jingele kai haba pai pat ka jingi kun final jong ki kina shnrang la yo ra da ka Khadarshnong ka balala ban penlim no ya ka Maulai block lingba ka tiebreaker da sauko lalai hadin bakilia khai marshikol ti kumta na kaliang ketika slam trikam kala jet ki kena ki bakin sai ki ban mi khmat ye ka district sha ka state level ka ban salong shen ha ka nong ba